Ka Office Sericulture Ri Bhoi District ha ka 22 tarik Ïaïong ka la sam da ki machine thir ksai sha ki nongri khñiang ryndia bad ki briew kiba im jakpoh na ki kam thir ksai bad ki kam thaiñ jaiñ. Ka jingsam ïa kine ki machine thir ksai ka long shi bynta ban pynroi bad kyntiew ïa ki kam thaiñ jaiñ ha kane ka district. Ïa kine ki machine thir ksai ba la sam sha ki 250 ngut mynta ka sngi la bei jinglut na ka skhim Ri Bhoi Silk Dream e-Rice. Kine ki 250 ngut ki nongïoh jingïarap ki wan na ki 20 tylli ki shnong ka them Ri Bhoi. Ïa kine ki machine la sam sha ki nongthir ksai da u MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem ha ka jingdon lang ka Kong R B Lyngwa, District Sericulture Officer, Bah Lurmangkara Rympei, Inspector Sericulture, lem bad kiwei kiwei ki office na kane ka district. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka 30 tarik Lber, u Myntri Rangbah Conrad K Sangma u la plie paidbah ïa ka project Ri Bhoi Silk Dream e-Rice, Eri Rearing, Innovation, Spinning and Empowerment, kaba la mang ha ka jinglut kaba 4.61 klur, kaban pynmyntoi ïa ki 1200 ngut ki nongri khñiang ryndia bad ki nongthir ksai na Ri Bhoi District. Da kane ka jingïarap na ka sorkar, ki nongri khñiang ryndia, ki nongthaiñ jaiñ bad ki nongthir ksai ki lah ban pynkhlaiñ bad kyntiew ïa ka kamai kajih bad ban pynheh shuh shuh ïa ki jingtrei jingktah jong ki. Mynta, da ka jingdon ki machine thir ksai, ki briew kiba im jakpoh na kine ki kam kin lah ban pynmih bun bun ki ksai kiban pynheh ïa ka ïewdei jaiñ sha kiwei pat ki jylla ka ri India. Ha kaba nyngkong eh, shuwa ba ngin ïaid sha kane ka e-rice, namar na ka liang ka office ngi dap da ka jingsngew la long ko pisa lynga haba ngi i ba ki nongrep ki bun. Hynrei ka state, ka central government ngi ïoh khyndiat eh ki scheme. Bad khyndiat ngut ba ngi hap ban cover. Hangne hapoh Ri Bhoi ngi don kumba 7000 tam ki nongrep, ki nongri khñiang. Te ban ïoh ïa kata pat de ka long kaba eh, namar ngi ïoh 192, ngi ïoh 410 ka dei kaba bun eh ha ka system, ha kawei ka scheme. Te ban pyndap ïa kata ka 7000 tam kam long kaba suk ïa ngi, ïano ban ai, kumno ban ai, bad ha kano ka rukom ngin jied. Ngi hap ban buh ki kyndon ban jied ïa ki. Te ngi long kiba don bok ba lyngba i Sir DC, ngi ïoh ban ïakren, ngi ïoh ban ïapynlong jingmut ban propose ïa kane ka e-rice bad phah sha ka state government, bad ka state government ka la approve ïa ka. Ba ngi lah ba ngin ïoh ban ai ka jingïarap na ka bynta kiba bun ki longïing. Hangne kane ka e-rice ka don lai tylli ki component kaba ïadei bad kane ka e-rice. Kaba nyngkong ka dei ka ïing khñiang, kaba phi la ïoh lut nga tharai ka first installment. Ki don na pdeng jong phi kiba la ïoh ka second installment ruh 300 ngut. Kane ka dor jong ka, ka ngi propose 25,000. 17,000 ka dei ka bai tiar bad 8,000 ka dei ka bai nongtrei. Ïa kane ka 8,000 ha kaba nyngkong ïa mut ban propose nambor kaba mynshuwa ki ai ka MGNREGA. Tang ba ki don ki kyndon ba MGNREGA kam lah ban ai ïa ka ban shna ki ïing khñiang. Te kumta ngi hap ban drop noh ïa kata ka plan bad ngi hap ban stick lane ngi bat beit ïa kata ka 17,000. Nga tharai baroh phi la ïoh em ka 10,000 nyngkong? Nai. To. Ka wan beit sha ka account jong phi. Na kata ka 7,000 ka dei kaba dei ka second installment. Ka don second installment 7,000. Ka don ruh ka bynta kaba ki machines kaba phi dei ban ïoh. Hangne ka don ka share ka jong phi ruh. Nga kwah ban pynshai hangne khnang ba pynshai phi baroh. Kaba nyngkong ka long ba ha kaba nyngkong haba ngi nang ong ba ngin shim ba phin ym ïoh MGNREGA ka dei 1,000. Hadien ka poi biang nga tharai phi phin lait ka kulmar ba kan shai. Hadien ba ngi ong ba ngi ïoh na MGNREGA ngi hap ban pynkiew ïa ka. Te hynrei na ka bynta ba ngi khlem ïoh MGNREGA ka poi sha ka 1,000, hynrei mynta pat de ka long kumne, ka 1,000 ka jong phi kaba ngi dei ban, ba phi dei ban ai. Nga tharai ki la don ne em kiba la ai sha ki staff ki jong ngi? Ki la don ne? Te ïa kito ki pisa ki staff jong ngi kin pynphai biang sha phi lada don kiba la ai. Kata ka dei kawei. Namar ïa kane ka 1,000 ngin adjust na ka dei ka ïing khñiang kaba phi dei ban ïoh 7,000, phin ïoh noh 6,500. Ka second installment. Ka shai em ïa baroh? Shai. To. Kane ka 500 sa kawei pat de ngi dei ban ai ïa phi ban shna ka tyngkong. Tyngkong ruh ka ïing la dep shna. Haei ba phin pynshong khñiang. Ngi dei ban ai phi da ka cash 500. Ïa kane ngin ym ai shuh khnang ba kan long ba ngin adjust ïa ka bai machine. Ka shai em kata ruh? Dei, to. Sa kawei de ngi phah ïa phi ïa une u symbai rynda marmar 1 kilo ba phin thung. Bad ïa kine ki tynrai dieng 200 tynrai, 200 cuttings kine ki than dieng. Kine i dei tang na ka liang ka jong ngi. Nga da kyrpad rit ba phi phin nang thung kham bun, khnang ba phin ïoh ban ri kham bun. Namar ha katu ka sngi katu ka jingïalang kaba la long ha Umsning, namar ba la ïa bun hatur pat jong ruh ki ai lut kine ki sker ki lakha ki machine ki chei ki sam ïa kitu ki beneficiary ki chei ki jong. Ïa na pdeng jong phi kiba la poi ha katu ka sngi, ïa lehse ïa kiba poi ruh baroh. Hynrei mynta ka sngi dei ka sngi kaba la pynbeit kyrpang ha kaban ïoh ban sam, ban aiti ïa kine ki spinning machine, mut ki machine thier ksai. Ha ka jaka ba lah phi ban thier 100 kilo ha ka shi sngi, na ka machine te ki la lah ban thier kham bun, lah ban dei 1 kilo, 1 kilo 100, bad ter ter katkum ka jinglah ka jong. Bad kumjuh ruh ban sam ïa kine ki musari kiban ïada ïa u khñiang ryndia na ka jingdait jong ki skaiñ bad kiwei kiwei de ki jait khñiang kiba don. Namar kata kane ka sngi kaba kyrpang, ki la ïawan na ki shnong bapher bapher, ki 21 tylli ki shnong kumba la jer kyrteng, ba lah ban sngewthuh hangne phi la ïa poi. Bad ba ka jingkyntu ka jong nga ïa phi ka long ba to nang trei shitom, nang pynneh ïa kane ka sap kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi ïa ngi. Bad kumba lah ban sngewthuh mynta ha kane ka pyrthei kaba jynjar, kaba ïa kyrduh kam ïa ki khon ki kti, ki khun samla ruh ngi pynshlur ba kin wan shakhmat ki khon ki ksu ki jong phi na ka bynta ba kin pyntbit ïa lade. Haba la nang i, haba la tip i, kan kham pynsuk ïa ngi ba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat. Kumba lah ban sngewthuh ka jingïathuh jong i kong, haba thied ïa u ksai mynta 3000 tyngka 1 kilo. Ban pynmut ïa kawei ka jaiñ sem ïa lehse u lah ban lut haduh 600 haduh 700 gram, haduh hapoh 1 kilo. Haba dei phi ïa katu la lah phi ban dei ïa ka dor hapdeng 1000 haduh 12 lane 13,000. Te ka la dei ka jingïohnong kaba long ka jingkyrshan na ka bynta jong phi. Ngi sngewthuh lut hi ka nong kane, shim por ban thaiñ, dei ka kam kaba suk. Ïa ban thaiñ ha ki loom, ki lah ban dei katu ka loom ka floor loom, ka lah ban dei kane ka loom kaba ki shu shop, kiba thaiñ kti, kiba thaiñ machine bun rukom. Te hynrei ka long hi ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Ka sorkar ka don ryngkat bad phi na ka bynta ban kyrshan, ban ai ka jingïarap. Tang kawei nga sngew ban pynsngew sha ki nongshong shnong, ki nongri khñiang, ki nongthaiñ jaiñ. Ki jingïarap kin wan suki suki. Ban ai shisien ai ki jingïarap ïa baroh ka lah re la sngewthuh ïa kata. Ki nongthaiñ, ki nongri khñiang ki don shibun. Te hynrei ban ai shisien ai te na ka sorkar ba ïoh lah ki, te hynrei kiba nang ïoh, nang ïoh hi. Kiba ïoh mynta u snem, kiba ïoh mynta u snem, kiba ïoh kumta ter ter. Ki nang ïoh na ka por sha ka por. Ka jingtrei shitom, ka jingpyrshang, ka jingtreilang jong ngi baroh, na ka liang jong nga kum u MLA, na ka liang jong ki officer, na ka liang jong ka sorkar, hadien ba la ithuh ïa ka Raid Nongtluh kum ka shnong ka jong u ksai ryndia ha ka 12 tarik jong u February jong ka snem 2021. Ki lad jingïarap kiba bun ki la sdang ban tuid. La ka dei hangne hapoh ka district headquarter ka jong ngi, la ka dei kiwei kiwei de ki shnong, bad khamtam ïa kiwei kiwei de ki raid ki jaka hapoh ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Ka lah ban dei sha ki thaiñ Ïapngar, ka lah ban dei sha ki thaiñ Sonidan, ka lah ban dei sha thaiñ Patharkhmah, ka lah ban dei hangno hangno. Tang ka dei na ka bynta ka jingmyntoi jong phi ki nongthaiñ. Ka sorkar ka don ryngkat, ka department ka don ryngkat, ngi ngi don ryngkat bad phi ban pynthikna ba kine ki lad jingïarap kin nang wan na ka por. Lucy Mai Mawphniang. Bad ka Ri Suk. To, pynkhreh lypa na kawei ka shnong pat, na ka shnong. To. Angelia Makri. Sngewbha ïeng. La ïoh samoi. Cecilia Tol Inghi. Cecilia Tol Inghi. Thari Ingti. ba jrim la khmat. Shynrang ba che. Shynrang duna ba ki. Ki ha khmat che ki. Shynrang kam duna ki. Chan ala te.